khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Khasi Students Union North Khasi Hills District Unit ha ka sngi Balang ka 24 tarik Nailar 2022 ka la pdiang burom ïa u rangïakura ba la paw bha ha kane ka jylla Meghalaya, u samla Johnny Nongrum, uba la jop ïa ka championship belt ha ka rynsan ïakura MMA jong ka Indian Series Fighting Main Event kaba la long ha nongbah Lucknow jong ka jylla Uttar Pradesh ha ka 23 tarik Nailar 2022. Kum ban shu pyntip hangne ba u samla Johnny Nongrum uba dei u rangïakura MMA un sa mihkhmat ïa ka ri India ha ka rynsan ïakura Muay Thai kaban long ha ka ri Cambodia ha u bnai Nohprah 2022.